bara lok ba it barok hakani ka klemat nga ai ku play phi we bat nga pediang sngo bahaya phi ki baju sngo tenat pan sngap ya ki jingkeren jonga na tien jong play kumju ro e phi barok ki badang wan thamai nga ai ku play phi barok haka kerteng ka batiang tam ka jong try nung pen em jongi Jesu Christ dia kani kapor ngan keren kendiat katukat ne syapang ki jing ai ngo kat kum na kak tien ka jong play asyo mingin poi sakata ka bentang kin pendam ki jing duai ko ba jongi ba neng long ka ba khoi ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khendau kum ba neng belong turai ka met pat ka met sim ka jongi belong turai jongi e baro wan ban ai ngu e me ku turai namar ki jing is dei ba ki jing don ka jong me ya ka jing em ka jongi hadu ka ne ka kenti ka pamenta bangila ban long kum ni kum bangilong khot ker pat ablei badon bor baro lada long ka mon ka ba khoi jong me to ai ka jing shai ka do no jongi ha ka jing em jongi na tien ka jong me shaphang ki jing ai ngu kat kum nakak tien ka pa khoi jong me trai ba e chung sum e ki jing khot ker pa jongi ka ne ka por ka pa menta ki pan ngi oda ka teng ki su nong pen em menta pa chadu ki bom je ko tru amen kak tien jong blei kam shim kren tang ya kanu ka kun hun balang handrei ka kren ya baro ki kristan hashitalup jong ka perthei tien rei nganget ba pun nap deng jongi ngila sothu shaphang ka ne bat don ru le se ki bom pat sothu shai kumba nga ngam sothu tien rei ai ngo ba ka ne ka bible ka balong ka tien jong blei balakren lupa nadu ki por ki ba menshwa ka ai jing shai bat ka pen sothu ingi nadangi pule ya ka ti mata tungin ni phai na ka tien ka jong ublei bat tu ngin ya penlet jing mut lang shiphang e shaphang kani ka jing ai ngo ka benta ka baning kong e hatu ublei upan ya ka jing ai ngo nangi ka jubab kalong ho oj upan ka kitab Exodus kala nong lai pesan ka dakot ka pesan ka ongkum ne tu pen shim na pedeng jung phi ya ka jing ai ngo hau trai jar ubalas ngok loi hala ka do nut tu un walam ya ka banlong ka jing ai ngo hau trai ya ka ksya bat ya ka rupa bat ya ka tama kum ju ro na ka sam ka ba khandai phun rio ka dakot ka ba phra ka ongkum ne to ai hau trai ya kata ka buram ka ba dei ya ka kerteng jung u to walam ka jing ai ngo batuan sigi phalau jung u nadu ki por ha ka testament barim ngila sham ba ki briu ki la jualam ya ki jing ai ngo ha ka por ba ki te ya keduan ban kenya ai ngo thang ha khamat ublei bat kum ju ro ki la jualam ha ka tabernacle ha ka ba umasas ulasna na ka benta ban yo ban kenya ai ngo thang ni ublei bat om tang kata rei nadu ka kitab Genesis ka por ba ukan ulalong unong rap bat u abel ulalong unong ri jing ri kila walam ya kijing ai ngo jong ki hakmat jong blei nang ta ka baan balei u blei ukwa yangi bangin Aisha kijing ai ngo ka Bible ka hikai ru hadu kini kisngi ki bamenta yangi bangin walam ya kijing ai ngo hakmat jong blei balei u blei ukwa yangi bangin walam ya kijing ai ngo hatu ublei udon kam ya kapisa tien jong ublei ka hikai yangi bangin walam ya ka jing ai ngo namar ba ublei udon la ka jong ka jing thumu ka baya pher na ka jing thumu jongi ki briu ngi dan hakani ka perthei bat ka jing thumu ka jongi ka long bangin long ki riu khrau bangin long ki bariu spa bat bangin long ki batri sitom ya ki kam ki bakan jado kanang bangin yo ka jing suk ha ka jing em bakan jado jongi handrei ka jing thumu ka jong blei na ka banta jongi ka long ka jing em bom jukut ukwa ya ki briu baro ka perthei bakin yo ya ka jing em bom jukut bakata ka jing em ka bangi eman ka sngi ka ni ka perthei kan omlong ka bale no e no andangi layap ngile chadu job nrei ublei ukwa ingi ba habangi em hakani ka perthei ngin long kita ki bri ki ba seiso ba anda ka bakut ngin yo ya ka jingsuk ka babom jukut
ke kitab Jeremia kalanong arp khandai kada khat khat wei ka ong kumne na bangatep ye kijingmut ki banga perkhat shaphang jung phi ong uturai kijingmut ka jing sukken te ki jong ka jing snil man ai ka jing kermen ye phi hakapor bakut jung phi kabalai ha kanu kerukom ublei ukwa banwalam ye ka jing pen em kababom jukut ye kibriu hakaperthei da kabangi walam ye ka jing aingo kabaning kong ublei ukwa nangi banyu i ye ka jing sngongo jungi kabangi aingo ye ki jing le baha jung u baula kerkhu ye ka jing em ka jungi kasam ka bashispa lai phonriu ka dekot kabaning kong ka ong to aingo yo trai namar ulong ubabha daba ka jing isnei jung u kabom jukut ublei ukwa engi bangin aingo ye u tang da ki jing shakri ki jungi ki baha kamin sim ri kwa ru ya kabangin penpau di ki kam jungi tingba ki jing ai jungi shaki jing aingo kabaan ublei ukwa engi bangin ai shaki jing aingo ya kaban yalap ya ka gospel hakaperthei ka gospel kat kum umar kos kalanong kabakat driu ka dekat katsan ka ongkum ne ula ong ru haki to khilech ka perthei baro batto yalap ya ka gospel haki benriu baro ngemla mengi daladi hi bangin yang dalaki jong ki kejat pengilech kaleng ka perthei banelap ya ka gospel ka jong Jesus Christ bat ya ki kam jong ka hima ka jong blei ka perthei khnang baki briu kin yo ban pediang yo blei jongi kum ublei jongki padon pediang yo Jesus kum nong pen em jongki den rei ublei ula khot ikinong trei ki jong u nadu kapo joki senran ki jong u khat arngot bat nangta pateng la pateng hadu kini kisngi kidon kinong trei jong blei ki badon ha ki balang bat ki balami na ki balang ki bapher matrei ka kam ka jong blei ha ki kam mission ki bapher bat lingba jong ki layalap ya ka gospel ha ka perthei barok kowe lengba ki jing aingu ki bangi sei bat nge penmi kimi ki mission school ki mission hospital ki jakari konsuat ki jakari bat hikai ki beduna khotmet ki yeng jing duai ki counseling center hakabala ai ka jing selok na kabanta kitu ki badan kam ya ki jing duai bat ki jing selok ki Christian literature center ki balong ki jakabala print ya ki kot niam bapher kum juru ya ki bible nang ta ki yeng mane bat ki wei ki yeng mission balapen mi lengba jong ki commission da ka baseng ye kini ki commission hakaleng ki jaka tang hapo me khlaya dre shabar ka jala shabar ka ri rukum ju hakabala seng kham tam ha kitu ki jaka hakaba kibriu kempat long kristan kempat itu yo jisu bat kempat nget ya ublei jongi da ka ba seng ye kini ki priu ki i ye ki kam ki jong blei ki kam ki ba phla ki jong blei bat ki yo ruban pediang ya ka bible ki yo sngo ye ki jing yalap na ka bible kumta bun ki briu ki bompat long kristan kila kala long ki kristan bet kila pediang ye jisu kum nong pen em jongki kumta wala dangim la ban lek teladi hiru rei deng bahagi jing ai jongi kapan long bangia don benta haki commission haki kam banang penroy banang penyar ya ka hima ka jong blei hakane ka perthei kabasau kumno ban ai sha ka jing ai ngo wei ngin ai kat kum ka hok ka badei ban ai ha ka por jongi khon Israel ka jutang barim ki judon ki jing ai ngo ki bapher ba ki jualam kum ka jing ai ngo ba pen yesuk kajing aingo kawai na kabashipho kijing aingo bam bat kiwai de tin rei hakajutang kabat mai ngim jule asu ikitaki aka baro te kajing aingo kabangi jualam kadai kawai na kabashipho kumbangi syam na ka kitab umalaki kalanong kabalai kadakot kabashipho kabaong walam ya kabashipho baro syakayeng jingkan show nang banlong kajing bam hakayeng jonga kabashipho katho ya kashipho benta na kanu ka jingmi kabangi ni kamai la kalong ka jing kamai da kababela lane da kabari jingri
lane da kabangi rep ngiriang, lane da kabangi kai pateng, bat ha kino kirukom kibangi ngipin mi ya kajing kamai, kata kajing mi kabangi ngiyo, ka shipho benta kadai kajong ublay, kum kanuksa, ladangi kamai shispa tingka shipho tingka kaladai kajong ublay. Ladangi kamai shihaja tingka ka shispa tingka kadai kajong ublay. Ladangi kamai shipho hajar ka shihajar tingka kadai kajong ublay. Bat kumta ter ka kitab Deuteronomy kalanong khatsau kadukhat arphupra ka ongkumne. Ha kabakut kilaisnem menwalam no ya ka shipho baro jong gajing mi jong me ha kata kasnem bat men kan show no ya ka hapo ki kerdop jong me. Ladangi kamai shihajar tingka kam long kabade yengi bangin ong kane ka shihajar kadai ka jonga namar ken mau ka shispa tingka kadai ka jong blek bat ka khandai spa tingka kadai ka jongi ngi don kam banle ya ka hok ba ka jong blek ai kan long ka jong blek bat ka jongi ai ba kan long ka jongi namar ladangi kam trai ya ka baro na ki jingmi jongi nginlong ki balute no ya ka jong blay ka kitab malaki kalanong ka balay kadakot ka bapra bat ka bakhandai ka ongkum ne ubriyo ulute ya ublay ni panban pila lute yang nga nray piong ha ka bakum no ngila lute me ha ki bashipho bat ki jing ay ngu ken pilong balatim da ka jing tim ken na ba pila lute yang nga mapi ken kane ka jat penriu baro ke gospel kat ko Matius kalanong arpoar kadakot arpoi ong ki ong ha u ki jong u kaisar hangta u ong haki na ba kumta aino ha u kaisar ya ki jong kaisar bat ha ublay ya ki jong ublay kumta ngin ai ha ubriu ya kabadai ka hok jong ubriu bat ngin ai ha ublay ya kabadai ka hok jong ublay bat lada ngilale ya kata ka hok katkum kajing kwa jong ublay ublay uong baun sa the ikijing kerku katkum nakakita malakhi kalanong kabalay kadakot kabaship ho kadway haduk kat ar ka ongkum ne walam ya kabaship ho baro sa kayeng jing kansyo kanang banlong kajing bam ha kayeng jonga batu tunju yang te ha kane ong uturay kipat langan pli ne ya kijing khang jong kabaneng happy bathe na ubok happy ya kajing kerku kadban nyam jakashu bat ngan sneng ya unong bomdu na kabenta jong phi ti un yo pen sniu ya kiso ka khandau jong phi lamni uding wan jong phi hakalingkha un penhap ya la uso habom pat biang ka ayom ong utrai kipat bat kijat benriu baro kin khot ya phi ki basuk na ba phin long kari ka basngo ba ong utrai kipat ka ba a ujisu ukwa abangi ai shakijing aingo ngin ai da ka bas ngorit haka gospel Lukas kalanong ka ba arpoi kadakot ka baningkong hadu basaw ongkum ne di haba ula kmit ula yu ya kibarius pa kibano kijing aingu jungki ha ka jing kan show ula yu iru ya ka wei ka riu kan thei baduk kabano ang ta adamli ula ong te ka ba shisha nga ong hapi bakane ka riu kan thei ka baduk kalano khambun ni kita baro na ba kita baro naka jong kata kabasa tameki kilano ha kijing aingu ublay ray kane na kajing kerdu jongka kalano ya kajing embaro par katba kadon langilong kibaduk ni kibarius pa ngiyo ban ai khambun ni ngiyo ban ai tang chitingka artingkaru ublay ukwa bangin ai da kajing skorit bat ha kibas ngorit ukular ban ai khambun bat ban ai ya kajing ai jong u kastiu jakob kalanong kabasaw kadakot nriu ka ong nri u ai ya kajing ai bakambuan na bakum tala ong ublay uyele persya ya kibas ngokraw nri ha kibas ngorit u ai kajing ai ublay un kurku na kabanta kaburom jong u amen ai ko blay pi sai sien pat mat ngin se kendo akaway pat ka video syapang ukot yakinong tray siya kalingka briso.